ngila sedang ya ke kidzo program nak kapor syakapor. But ngihaban perkat konsep thamai every time banta ka kidzo. Bi ong yang ba ikwa bedrung yang ke editing. Kamen sim jenga mo long ba man melet du puta. Ngala ke ben sisha. Potternet kam shimla sedang hakum gani garukom. But aingo yu Blei ro na bantani ka program ka daw ko long ba ngila ban penpoi Sophi ya ka Jingiakren. Kani ka program kan penlong ya kibreu at least kintip ya ka Potternet. Namar kibobuan menta kitip ya ka Potternet kumde kumba kalong. Hari kimdon pat kiba tip ya ka Potternet kamduna kumno kalalong ka ba mensyua. Hisgo kumno to ka session mentan. Biang mo. Kalau jorong tang ba lem no mo happy ban ya tho in detail pat ladang ngim ya tho in detail pada am kibreu teng kishim tang to na preng seperkat pat do kumwe ta gadam hap keren in detail wat lada kalau jorong mo kabas sedang namar haki te don kabas sedang no mo ladam don kabas sedang te shanu hero ni longkum ni nei shanu itu Sophi pa ilaja mo bangimot ban le ke session ya imot ban le Imut banle session kabar. Ngite kumne ite u panta jogi te. Kamiet kari ke jogi. Ini per. Shani Sophi? Sophi. Sophi. Oi. Alin no? Ngin sedang no. Okay, lawan. Layak tanya yang tambah. Ini pendap sendon mo session. Ya. Hello. Hai. Shano Fija. Alit siapa shaphang fresh up kan nado menel asang ni asap ipis yang ali teng kami okeren. Think about it. Come on, doesn't ache ndiat yang Oh kadai kata. Te kam dei te ke bentang to jo fi de host to. Nado menel ngalaban ong ba nghost kan henry the whole baling ngapendek. Ya makan syong. Oh, yes kan syong. Sorry. Menek ngasgo. Ngala ban ong ba ngala bakala menek berpendik ya mommy deh ban ong ba ngadi host mangas ko di host mommy. Nari ban host bet mangas ni keren bet tang mangi la biang deh. Namar terus mina do menek bang ngasong bet kan ni. Ngasuan ban songkai Andre. It's not my cup of tea It's not my show. It's not. Namar ba ni happy tu mo mentanong idang share keren namar hab ya tho hi detail em. Namar ba ladang inum ya tho pa di details. Te Ai fi? Hakado hi karu kam ki bru kentip. Ya. Tenam dei. Tengi pada dangi lade pro ngi klem ki re namar bang isgo do laki nang depat idum yo shu pat. Ban sedang ya ke session ke baar. Tengah ngait pat menta session baar tengin ya ailat no yo fi na do mene na mar ngait ke bangi ko aban keren. Nila ada keren. Tengim te pada kan ya kumno ke session ke baar. Yes. Te welcome shwaiki. Ini pe. Te to sedang no welcome no. La sa? Kumno ngin sedang haba mo fi on you are the host te. Ta. Tengok ko abang priang semua bahagia Phiba rok ki bapet ingi syakini ke home session ke jongi but ko abang priang semua bahagia ki bapet lem kumju ki production team ki bale ke editing hakani ke jaka ngena ke jing tak ki ke bajami ki. Yes. Okay. Kalau benong bermentah it'll be just kum ka Q&A bengi ngang klip juba. Dia? Yes. Dia? Jingiakren. Ada di ka bangi haban keren. Yes. It's more of iya. Hindi, it's more of bang kali jingkli and pia juba. Okay? Pia ke jingkli ke jonga ke beningkong kedai. Haduk kat nu baje pisat syang edit. Haba ka shooting ro ngile ado kata baje masa ado lajan dap ar baje te filaban imagine ado kat no baje ngi edit Yes. to itu kata lai juba meroi fi tong sultanat mo fi ki ba page ro ngi ka di ko por mo kwa ya ban tip ngi syong edit ado kat no baje te to ya tho gen ngin sedang nei Pastor Richard mai ni tho ngi kat no baje Syong ni asung tia. Ring asung tu kan koi pada te. Menshwa nang samlal di kelas A. Aslingo bet
Jiok thia. So Blei Kane kumne. Mentara apa yang diskriap situ. Kamu Blei kau pernah kami minta buram cukup. Trading. Kali kata ada failure jungi Kadai minta ke buram jung Blei. Ma masuk nomor ngidi ki 0 pengajuang. Dan kam tang win number 1 hajing jungi. Jesus Christ. Dan muungi ki 0 baru ngilang ki billionaire. Au try. Dia kata kapor tem judan step judan meet baru ki details ngeit ki suthu kata. But kam meet hiti kadi ka ba sutanat namar kalong kuait kabarang kam adi katahi namar ba kadik mesngi da bun bri udah sawa namar ba kuait time kadi the best time ben edit tika por meet hi kadi ka por jungi mo kadi katahi ba sutanat du Alice? Nga agree hi I babahap ngim da don timing than kam tam ngi kam sutanat hi ban edit jan meet ka kam lang quiet kam tam ngi editors nga try boro hi kin agree bangi sutanat ban try habadan marway habam dan brio te hakaba min meet hi nga personally te nga try hadu da debet ngam sutanat ban longan ngan pendep kani hadi nga pendep la shai stang dala palat kapor te ho henry nga shong ba hadu da dep kapor te nga agree akat ka ba iong I babahap sulong ke bangi santia syong ni tak ni syara sotulat hendrai pada Lada patrai ke mesin Apa yang mat tapi lingok ba ditang kata ka pala ba Kata mesin pala. mat Yo mesin pada hadut step berbejir pada yo tia kali kata Kadai kata. Ibak dor? Bador. Ka timing jungi ka compare to. Yes. Te mga ta compare ta mga mday pet yagi ngam edit ki video semua. Don program Hai. ba habdep ka tu. Nga ta buon ba pendap e mensengi. Yes. Office timing jua time office sarkar san bajia po I. Tang ba da dei badon je sang he pat kita ta compare. Fiat. Ha. You Ayat you da always flow. Ndai kini Normal sngi days normal ta. Yes, kata te kadai. Idor haki jeseng idon bet andre normal te ka timing jong I kaya bet laka Office jong timing. office timing. yang compare namar ka design jingi ke jong I marway te Oh, jong I marway. mangi pedeng hapanap I pastor relate syakri syajngai nong kondong ting ting bon sin iwan Iwan ai, kubur step. shibeje hapan recording I habab siki cameraman last ke editor bet malas di maki bitin mentang keteni ketu ba ngamnang ye kakam em hang ni kawan de namar ba shakham ti kadi namar bang akan ma bai dan ibari isit le bible verse how to kopor kadi katai ka ba sedang editing manganang tahi akan ma bai isit le bible verse ti bapli isit miss ma how to kopor ko musam lau ba syakri akan mau ngatip ki dekat namar ba me isit abi tang ha ba puli-puli te ren namar ba knowledge kadon ni bible te ngatip hai pada keren ikran pastor ngatip katu ka dekat kadon bet te nga le ayu nga buma katu tu dekat dan kisngi pada ngam yok ban syong lang hakapor bi edit pada kade kata tengah posyong kan Tap syai ki Bible sedang verse. tab de nang ta sedang man tab hang ta ti yok nang ta syong editing yok kata kede bunsin kalau kom ta kam hane Hadin pak suki-suki oh edit. poi namar ba hak mensyuang akan mau mar ka machine ka belek kit zone ka jong bat ka tray main ya ka program di ka way ti ngajukan mau namar ba langut ke editor sa ka way ka program Oh. kadang-kadang kamit di hata bun sin namar ba way din way le way ka kam le way ka kam nakadaw ka ani ka ba But, ka pemit hang tahi But ngakan mau ko bo fiong kajing kamti mo kalong ba nungkong te ka sedang kumta hadin editing hadin ngakan mau la yarap kamera te menta social media te kumta nakawai keski barong ya bread lot. Mdi tahu bahasa angat te. Idon I Steborn mo. Ya, we nak kamera kru. Akan mau iru sia nyat benta. Ngali haduk ba memne VI kredit dengan pasang mentok te. Melasan di last 2 weeks mentang iba la sang tok program. Ngal surprise. Man me ek ledu futang. At least don pat Don penirap te. Setrat kede kata. Teng apa isin air namar ba daki program kem lat syakol menstap ha papahan rio beje. Rubeje. San beji sebenarnya program. Dan kipon ang sedang ni te ba. Kamdi jo nga ban edit kamdi mga maring message mo siya ile ite.
tengah kan mau ba edit mi mari message ni kong te don kisngi ba mlap ai ya ngap nerap ni nak jingerap siya nga cikir clear hang ni kalau ngumta mau busin lapai sinan final be ada mentah kata ka sange Even mentaro dadap kini ka shooting finang hap edit ya ka morning message. Namar ba pastor idak sudah. Ke deadline ke bisan beji hapalai temut before that the day line as sound kumta be but bon sin kalau kumta jingsha ting ong badi ke jingkot em tenga so samut samberke kata mom ting kam di ke jingkot ke jingsha ben shit Stem kakalano ka responsibility responsibility kakalano par ka jingkot senang deh hang ta pisa so tu ba Blei khot pat pisa tu mar liu PI ka full potential jo PI hang ta ka dedication PI kata bad deh hang ta ba Blei pot open janai so tu ba ta ba ka chipen krek ka ke jong Blei te ni pen krek ka bala hari ka jing benjanai pada jong ka kam debi utrai nga so tu debi utrai ni kata hi ka ba Blei nang tapat I Bantei ngati editing te ngam da kham kata than namar ba sile tang menchai den iwe bisile ndai hadien pat tu te ngala pele no manga ya ga kitzo maka dei sisin stio te kam da kham bat hi kata ban kum tai ka ban ong editing te kam da kham ayu than re nga te kham focus ya ga camera hi ale hi pat diat kat ka bang isu ya rap Fitip Sophi ka jing bom skotenat ka jo kum boong mentan I pastor hep mo ba teng phim dei ba phi kwa ne phi ne pen khamti I ba tai im skotenat ban le editing kata ka dei ka jinglong lada ka dei ka program ka ba 1 minute rote ku morning message men shwa am ka 10 minute mo lada ka dei ka ba phi edit am ngatharai ha ka 10 minute program ar pho lai phusian I layeng kamot inyeng be ado ba mangi ba pe teng ka si Blei ni te imla re ban shong hajo ban edit iki program henry ka ba phla pa de ya ka kitzu program pat ishim ti ba but ile bha kadau kolong ba philadon bentana do first day ha ka kitzu program nei philadon bentana do first day ha ka kitzu program te dei namar kata hadin ba namar ba I kongkong I klem show ban ngi te kumta aba I Bantei I shimya ka program I shimbe ya ka kitzo te ya ka kitzo lada I edit te finla page ba inum yang than nama isngutanat namar isngutanat ban le ya kata henry alat nang ta lada finong editing hari still he is an editor namar ba I edit pat te ya ki mdei ba imnang I edit ya ka kitzo program te hap ong pat kumde ken Bantei wat lada I klem edit ram ya hap shong miet pat namar ba ya hap shong shoot pat te kawan hajo hi ka jingkli te katai ka dei I Phi Mangaru kum tai ala dangam yo ban pendap ke program ngam Jingiakren namar banga sutu ting mo I pastori sedang program mamen Sunday fladap lele ki discussion mo bingi yo ban pelai ke sini Sunday te katai lada ngaru ngam tip namar ting ka bampor like enta long sisin bela syong hapo kumasyu ong teh ka mesin baru jupet por syore mtep re hadu kat no mo selong tambah kuat bit hadu ban pendap bet kalong kata hi ladam yo ban pendap te mod miang re dah la slam ne dalak de kat no bajir kuat bit yo ban pendap namar ba kan niat bit ka kam namakin sok kan mo kini ki production team ko wi ngis tu namar ba ki apti kmil ti ki breu ka mau don ka step ba komplit ma bun kam nang tia lai sau baji nang dep ka iu te san baji teng komplit te ban tap la tap na re kapalai private te nang step la phone ni pastor hello teng la nang step tamo san spwa tu ma san baji program te san spwa pat mi te in kali pastor nang kali te hello oi pastor tip shot shano ka program kulmar teng kulmar mo ha aingo ka juk mata te ban yo te ban train ying don ka pole men shwale ha mare na ying papalai program wan mare ni don ka pole tip klempat edit hira laklet amar astrat labun kam ban edit ki program sen pelaj mo di kiwe ki ngiem maka morning message te kariban ka step kadi ka ba fresh batch ani cingkul mar tapi ha mare don ki ngile teng bashim stingro bong juk mo work from home la tu mo train yeng sa upload dai tip lip internet
Madan ni sengi lai. Hab mari ni lai siteng step. Wan mare. Haban mari sini. Haban mari sini pendep program tut sekanet makanet di tang sharing tut sekanet sini up man upload ma hab upload ka slow hab pelat san baji ki bri ki lynti ki up dam yo ki safuni pastor pasafun ngi na mana pasfun mangi ni hab syong up mahang tung stu ba ka dik santia ka kriya sya hari dep nang tu bre nak daw mo sidong ki night howlers te ngi haul tang damit bunsin bersidong ina sidang bahaba ki idea zingi mi tan damit ma mesngiem patrekam kulmar lut bakalalut dei hak namar beliu ba kabar tei jingi ka shat kangpong Kamit ka di step limit. mengi trekam kangpong bar ka gwe apong kita handai pada shisha ka jingi e jubli ka krado ka tata pada em ka ibor bedon ka por pihapan san beji pimi nang ni em dan ka por sipo beji te da kamno nuru hap mare biang sini mo hapoi biang lani hap piablet chakawi pada kasnong piablet chakri ne don ba khalat iwi banget ne don kejing demand hapo mo ba don ba pang ba sistem piablet benduai hapan mi te ngai pada kata o Blei sha ai bor fi shisha klem kris pim ali em ang ka filpi sa kala shisha ngisutu ngiat nanti kata ngisutu di kris ubuyang number 1 te mengisu di gizero em penlong hero shisha mo but ka jingkot ro te ngi so tho ba kata ka jingkot ka jongi kam dei re fi buan sen em ki brio ki kren de an re ngi so tho tak mangi de kumba man hakini ki sngi don ni we shakri jong Blei I phone mo so ngo shisha balarang ba bhai pastor I phone yong Sunita ke ai ka bang yo ya phi lani ya Bantei lani ki we yong always smiling face phia pho samrakhi han re yong nga so tho yong kam dei ka basuk tang mo phi ki ba ya ha ka to ka lynti tang pastor Bantei ba ya to ka lynti basu tho kat du ka e han re mang bon sen ki yo I ba kum to te ka jing phone ka jong I ro ka shulong ba I kan mau yingi ha ka jing duai but I word of encouragement mo na ka liang jong I ba I ai yingi bonong ba phim de ban man thai ka dei kata namar ba I Phiba ro nga kan mau mantan kumbo ong ka jingkli hado kat nu beje te Phiba ro ka ju mo bala dang le recording hado ar lai beje te hap shong I de namar I le audio te ha ka ju ko ru ko mantang aro ngan jubab mo miet room dan singi room dan te kumbo ong pa de da kadang miet lili kata nang pein mat ba but idea skipop idea ro ki The pom what, especially the what topics ban keren itu yo hamen miet. padap si beje pan ni keren Discussion mau pastor mau. topik ke pad yo ki ong keren de ke ki sidong ngita ai topik pi mo ngita tengap kerki li yeng mo ki pastor sidong pastor ai topik pi ngin keren mangi kalau kumta te kala dei kei ka bang is jai ngi ju ong hang ni ha Potternet boro Nyong hang ne te ngi paholot. Kabam ngi paho finong. Kei baro ka ngi paho. Kabang ngi kerdo hang ne te de kathia. Lada ngiyat kumba ka perthai science ka yotho mo. Kumba ka yotho iki chat. Tengah tharai ngi te lade ban leilot kata. prakanta minimum prakanta te gong ngi de kasngi ar kanta yo dan kasngi shikanta dan kasngi de mo kham yo ere shubu te long ba shubu tentang de yo sidong mo nga kamau si pastor le shakri bali jingai te sanya kali sidong ngan thia ma shaphang ba la kali te la ya te aya ka kali ka shuyang yang hi prik surok susut ma pastor la thia ada ba pastor ya chasat ba ngajukan ma ba pastor yang ayah sait mo boro hi baya shakri ki long kom tang ngajukan ma da yang sait pada em intia san 10 minit shapang pat full active full recharge baliu hang tu ngasu tu em ba ka ai boring em re ne ka wei ba kitu ki viewers ki ba mau pi ki ba pete ba fi phone pada ki pastor fi phone pada shi ministry fi ong ba pastor kom nong yo ma jingkyrkhu pastor mo ngiyo e jing pelat ngiyo e jing lu ngiyo e jipil kya habai asngu pada ki ta pa ki khobor e kata pa ka positive na kaliang jong kite ka khobor bangiyo fitep ka jing chathat ka jing samthia ka jing jrem ro em kajalut mar ba sung tu ba pleng ngilong kita ki mo khrum te ndan bi menu Dan bayo I. menu ndan bi ka kam jingi mo bar habayro mo kin ong bi ya pastori kata ga jing sha mar ka de ka vision jung I mo hari pada fitep hari ba kandong pad emer merwai sosorong ro Blei te Susorong namar ba ngidon ketilang ang ta mo baki ai buram sutra yam ari kongar
Dia pasal mau bang try uang gini baham syakri bahate mo ini apa kendiat bahau sesuatu tak pasal tu try ukum ong reu tahu ba try pa ka babon uang tang yu tahu ba long boyai ne ro ba kendiat bar ni baru ngi ne ma contribution juga ke bar banin job i pastor KBE le hari bayo ban contribute bar kendiat ro te kata kalian step ni stu bangilong blessing day kita baru ki ba pej am ki ama jingkyrkhu te ka perkemen pa kadun jingi ba kwa pa na the best mong ju ong ba ikani ko iba ngin le khampa ban ke ibang le manin de Oh yes. Kata kadi ka jing hikai ka jong ipasa Bantei. Pawani thu ifi ki ba pe to kata kadi ka jing ong ka jong i ka ba iju ong man ka por. I ong haba fi trei kumenta ka singi mo. Trei kumba kamdan shu ka la shai. Ka ba mot kamdei ta ka jing trei lada fi shakri ro. Shakri kumba kamdan shu ka la shai. Haba fi mane yo try. Mane kumba kamdan shu ka la shai. Dei na mar kata kei ka ba fiu I hajongi em ka khamlong over hi teng. Ladang ile praise and worship ro em nga teng thakli nga ka ba la shu mostly teng ni ki brio piso to ngidang de hi ki brio nga ro obviously ngarang de hi ki brio teng ayo sko than kum tom nga thakli pa teng asko kum ban ong ni la ba kampen jai ne kum no mangi la shwe kerdem be ngi shwe kerdem be ngi long be extreme yes kata ka word extreme ka jingiaid jongi ro kalong extreme ka jihikai ro ka balong extreme ka jingle ro ka balong extreme namar ni syakri Blei wala extreme ka bata jongi te tangba kawai ka kentien ka bai pastor ijuong kei ka ba phile ha em le kumbam dan shu kala shai kamot kumba la shai ka sgi phimyo shu te but kata ka ba ngila de mdei ba ngakren kum ka kurem ka jong ipasa Bantei handrei ngakren ro kum para ba ya syakri lang haga jing syakri nga haban ong kani ka best example ka ba ngiyo nga ngeit baro angin kubur nado I Sophi ba de I khon jong iro ka kata ka jing iyo I hangi ro but iyo I hafiro mdei tang hangi iyo I hafiro mar Phiba ro philayu I na do beidang kha te kaba yo I kata ka de ba I hikai be kata kei ka ba phile lada fi ai kum bom don sho ka bala shai phi ruai kum bom don sho la shai phi yala pro ha kata ka rukom but ma I dala de ru ile kum ta kata ka de ko wei but borobor ka don em jing penrem suppose man ta kum no te ngi pen I ka jing thaj la ne ka jing ai don em jing penrem na mari ne pade borong super active te aso sab kata she don em jing penrem bon ong ba ni pastor patte tampa kata ka de ka jing ong ka jing I ka ba man la ka sing ka jong I ong ba kei ka ba phile ban ta utrai le kum bom don chu ka la shai le kum ba la shai finum yo la chu le lun mata si ban nga ju ong ru I teng nga shi ong I ka jing le ka jong phi ka long palat namar ka la ka de ha ka jing trei la ka de ha ka jing pet miet la ka de ha ka no ka kam ma iru I don ne ka ni ka jing long shi se ni la le ka tu in le pendep and plus ngibarong ngite ba ma I trei lut kam de tang ha ka kam ya lap kam de tang ka kam hikai kam de tang ka kam shoot film handre isna jing shna mo lada ki de ki tiar hapo office lada de ki tiar nar ne phino ong paj ne phino ka light ne wiring ne everything in the tray be hado ban dep kumom don show pat kala shai ka jong I ban ngaju kan mau ngaju ong men shwa nga shi ong I pe phia ban thia bha mo kum ta lo nga shi explain ke ka bangi so tho I ong hana mli le nga sali thia la sha dang la poi wo du jisu nga so rem ha ri ong kum ta na bar bai shi ong kum ta pateng tengong ni do ong ye fi ban thia long kum ba phale pop te kum ba long phale ka no pop hari pet ya kata pat ma phi ki ba pet kamot pa de ban ong ba phi ru phi hap long kum ta kali ka dei tang ji ya so nama da firu fille kumta te kamla ban long one room family da kwan ban long kumta one room ka family yes kare ka tala da fi kwa ban le kumta habrung ka kane ka extreme family mo are kamot ba I pastor em I la yo ma bonte long ikum kuto ka bahasa makanuti lukas nyo ka batay te ka yin jo seman farsi ulala ban ai ka best te yo jisu hare kumai hare jisu habu I ka don ujung ong tang sikentin mo ong namar ba kani ka breu kali yo ma bon ka da ko bon yes ni baro haning isu thu ba ngimlong deserving te kani ka jing jo try but kay bule yangi kalong vas plat klahe palat ka kra palat nakadaw kay bele ngilem contribution ngo ka barit palat ni yes Ngasko kani ko iba ujudas am ula adi te ban kelabo mod
Ula ade ban kelaba mot Henry pat namar ba uklem le to the extreme kumba u Petros ule kada sotho rete kata ka jingmap ka jong Jisu. Dengi perkat cisha ya pet. Haka Bible haka por bu Judas ulen yu Jisu. Ule pasino kada uklem la ban yo ya kata ka jingmap ka jong ute. Ngin pet pat yu Petros u Petros ulen yu Jisu laisen. Henry Hindi kapor bu kendu yu Jisu padam umat ya kata ka jingmap na ute uyo umat ya kata ka extreme love bu Judas kam yo but ngala ban ong because Judas ula alente yu Jisu ula alen hado kata bu Jisu uyap te lada u Judas ula ban up kendiat and experience that love bu Jisu ai ngangit bu Judas ulang kam kraw bu Petros Kli ko jikli pi. Pichnya yu brio bashat klai pi sina lai sina. She said. Ha? She said. Beli nomor ni ulah shat. Yes. Denam. Hot. Ulah shat deh. Musok ngan ai pisah se ingat ai kaliang yang nasaan ai pi. Sophi ai. Mo dengan ban pai. Next biang kawan biang. Ai set biang yang. Pin ai biang. Nama ai ram. Denam. Pi ujudah sem ushat tang sisin. Petros laisin. Laisin rai pin pe Blei pada uketi ke jing Petros. Judas beli fit beliau. Ulit marway. Kajing pedi tang hata kini arngut. Bible kong ingi hakasam ba Blei ula kam i Judas te. Marupat mu kasaipan. Bat mulu bat shabi goldret ya. Ya satu utawa ngi shani adu. Bat kasaipan jong Jisu te. Mereka bastunat kalong pada ba Judas uyap Petros beli yu restore Blei de mar bo Petros. Pinsyama gospel yones habakut gospel ke ibu ulem kenria na kita ki para banget ke Bible ko ong bat kita ki para sanran udong le hoi ulet khoi dok kha ma hari companionship ju upade kadai bat ki banget ki blatip you try te na kada ko restore biang kata ka jing de jung bu Blei hari Judas bram kadon kani ka jiprem hau I ka Bible ko ong Petros ulnyar thang habau rius iar masuk si te baka Bible kong u Judas ru ukala wambot usngusi hari ulai asli nak beberai yala dia kata ka pamaru te kadau mo ka baldon kam ha ka ke family kani ka long yeng te ba ka jing tre jungir kam di mermet Masab ha kam di be bong kadi ka junga bangale manga nakada kali kami ngasutun ma ba di jungi dengi telot makada ka Bible kong haba wait telot la balong arte Malam morway, morway ni okli. Kata kali ke bostra kali ke family kali ke longye ba ikli be. Yes. Iwe ikli. Mau lade kakam, habakan jadok, kam tam habakan jam mesim. Ni sutu ba ni ikli iwe ni ra te. Entah ke buram bujung ba ni ya ban sei ke ba hatam tau trai. Kubangi UI hakakam kubangi trai ro hang ni po editing room. Teng por badang edit. Teng sai that hi we. Mo te ke kubangi le ngajulap ba para mafi mo. Bafiele kalong ba iwe nang don haka editing tu filong kiki liti aswa namargi hangne ka jakathia ro ka paho ka jakathia ka paho watlada ka jigyo thia ka dei ka ba kerdo te la ong iwe kiki liti aswa sipangan pendep shomanga dangaladep na sa kersiu ifi kalong kum ta te ka bomot hangne hap sulong active bet te henry kabangi batai pa dia kata kamot bangira ya la dene ni pendihar ya la dene kamdon ru ringi shuya thobe ya fi kumba kalong bat ngis ngutanat bat ngim ong hiro babaro fi ban le kum tala ne mano ro ban le kata ngim approach ya kata namar ba kata kalong shabar jong ka an kaba labo kalong shabar satang la da Blei khot kamot la dam de kum ta te nga tharai la shepoi hospital lut harengi hang ne pare dang ya sengat dang ya pulung kemau pe gini baro Phiba ro dang wani dang kumdo Bantei Yala dir te satu masa yong suprio kedui perlok te namar bangam di basairong stu compare berki hinman ki parajenga Nga kamau sa ki kam sairong mi amazing kam li kami te mo komik bahan de gawe kasam ki astan boss kedui perlok wai ngana ayong masih kat yong yang kam dumrong ni para bro ayong tengok beri malali le mentah step hata sing ngalingok ngang ni ubriu insult na wiaro na
buang yong melali. Tip ngakam nang mansim ka compliment ne. Ngakam sim na bu insal nga. Ringa keren normal kom perlok. Hadin kat tu kat ni tayo ka realization kawan hanga parang ba ngayong hari ka jing babri jung jisu per iya nga. Yes. Beliau meradak la pip thang yong sate tension kumar ka kam ke hari te bodan tribe na ka do jikiman te ka do ka jing phu ka do ka jing pulung ka do ka jing dap iu ka bible ko ang jisu lon duk te ban prospa ngi te kadi kata te upol ong wala ngaduk ru ha prospa pre ki we Kadai. mo ngim chu ut pada te kata tang namar bingim ut mo mentasing yo om de bingwan ut sapi mo Ringi ya tu dah kajing sultanat. tu namar sultanat ke experience ke jing mar ke jing lenti ke jing yon itu mo la kumba kharat suppose nem tam mentala sakri utrai sung thu te ba kadi ke jing ai ke jong Blei rela kumni ngi em nginum la dem namar ngim em tala de bangi su thu ba ko da ka ngiap ru em ke jing yap kan ko jing men to bi te nam tau try bi nakara ngi ai the best baro ne ke chikama de ka tai Tengila jubab ki jingkeli ki babun. Sophi keli ya kawai ke jingkeli. Ngayo pat dia ka jubab jong pun ki jingkeli. Kadai kata hi ka bang ki ong. Hangi mla la da physically sikentian ngin jubab betang ya ita. Umlong ko ong what is your name? Dengan jubab my name is Gupta. Ngi te haprung hi satu ban jubab. Nomor kata kadi kan jigit. Dapat shit ai berkedok si dekat. Yes. Ada orang ai setang shit tengin ai berkedok dan si dekat. Kadai. Ti almost ke jingkeli jong abaro fila jubab hang ni tangan keli sak ikan. Ta. Ka no baje ka ba miet do ba pi edit men tapat ngatep ba kata ka jingkeli there's no point because pi ong ba No time. Kipor ba kidan kipor film yo tia hiru. Bible kong syakri utra habadai por. Ban habam dai por. Tinggi syakri Hangi am kamdi ta tien te. Ba hakam so action ru literally kalong mi kamta. Yes. Habadai por. Ban Bara habam kabam dai day por. por ngan syakri utra. Okay. Pis ngotenat ban edit men skini men miet kini arngot ki ong men miet na marat more quiet, more peaceful. Ba ador temen step men singi men Henry ya. Idor sobang meski namar ngimdan ngi barong nang etia. Inang tia membawan re how face da mar mure yo trika magada. I Bantei Ngati Mensengi. Adi mensengi hi namar bang adeng bidu headphone nak kadang ngam yo asngo ini na. Tengah biang biang isi Editing deh. Ngakapor kalong flexible kam nang matay. Pi dance ngotenat ni em banda nak ni kerja ka bantre ka tu kerja ka kam. Nama la abanang ba ka dok ka telok ka mensi empat. Ka klan mo ti pi pat hakamet pi long kumno. Pi skolong kumno hakamet. Dance ngotenat ni pun ngotenat rene. Bila ada jubab em la do mene. Judge befiken nilong kumno. Pet befi wa pet be i ngi ki pastor ki chingi baro mo ki baidan be syakri si mentate. Judge mo itu pastor Fero itu pastor Molong itu pastor Bantei baro itu mo ni judge me pi But kini ba rohang ni kimya yo ya ka tia ba tang hanyo kenta rum yo ra. Nyo Nyo. yo nyo try ai ngu ya me Nilong bala kota dar kadai Ngatara ingin celebrate harai la tangi yo ban tian nyo kenta. Libam show ar half no bam si half But kani ka you kam dai tang bat ngi. Dai tang mangi ba syong hang ni ba edit. Kani kala ade hi bat ka team jogi baro. Yes. Baro ki pastor ki badon lai di pastor Rang, pastor Fair, Baro. Sardoni, pastor Kisamla. Maulong, Baro. pastor Bantei te to ngila ya thu hi. And plus ki wei ki tu ki kena samla ki Baro ai base baro. nokti. Kum kalong ying ni te. Kum kalong Yes, ying. it. As a whole family. Dapang kakti kamon mo kamong kakti kadiang kan syat kamon ngarti ka pamon tiasuk aram. Long ngi tu ba penpej. Iben nang ta kan mau ibaban ro. Baban ro. Oh ibala. Aka joi karukom. Kat no por fisherman edit ya ka video. Ka video ka bakum lo. Jingiakren Any video. Any videos. Ki program ka bang ipen mi nakaliang jongi kidon ki discussion. Kidon ki kidzo program, then kidon ki Jingiakren. Kidon ki short films teng to ya kita nginum kata. At least ki tu ki short movie, short film kita ngin bono syarut. Mo ringin keren ya kan regular programs.
kat nupor ngatharai I pastor happy in batai khamba ya kata namar ba menta kumbaong ba lada bensiat syai ya katu kam editing te ngari le nganum datip khamba than kat nupor ba shimbe ke editing namar ba ngadi final person te nadu mensuaro buat lada nge edit hanre ngashimbe ya ka final part kabaki ki ladep kikin batai khamba te ngate ngadi final part te ngashim la ka jong so mai in batai kat nupor fishim ya ka we ka program to menta namar ba ngala don ni ka idea ngala tip ka aduna sipun ba rei suka kulit fi kawai ke jingkren berrecord sikenta siteng hapen ra eka hapo 10 minute edit shiwe one bar saka bible verse si round saka checking mapi kawai ke jingkren ngapi to ngabu sikenta te na sikenta siteng ka program ba go through mong eta ba check re ba page number ini iwe edit ka de kawai iwe page ni iwe page de kawai te ka margula babun eta ka de kamani message man ka step back keren ni kata babun sintable syaban chat ka de kamani message nga sesuatu ba ka syong ka demand jai pastor lada kalau normal kum tu with bible verse ka syong ka program 10 do 4 minute ti kan simpor nga stengenta but edit but bible verse in final baru khat simple just simple. to cut the jingkren and then tab bible verse export no lah biang rek syong kisngi pede ka bi pastor ikwa dur kwa dur kwa ki kwa video effects hang tu kan ka kambun kam ka de hang ta namar ba ka haban ka deadline just pidisan baje step view ek program khar ar baje hang ta ka de ka real struggle de hang ta ken teng bong pi hapan pelaj no itang itu por pia spau khasamit taman pelaj ita de ka sepor hado kata lai sau kan taru ka sim tang iwe ba khasan minit di program ro namar pli bah ban wat sibun ban penbiang gitu Bantei mafipat. Kitso te banong ban slam ta kam na slam than ni tamba kalong no kumtai rada de kumki stories ba ngihapan otte ki bun kidan kitu ki ba lal abakla pelat ka sempor hi tambahan dari banong ban sempor than ta kam da sempor than namar baka de betang one program vi bangi pelat be in a weekend bang pelat betang sisin sitayo dia tagadau kam da sempor than kum kini ki pat namar bagi de be ki program kum ka morning message ka de be man ka sngi kum ka discussion ka message pat ka sempor dai hangate ka kitsu te kam da kata than Okay. sakawai ro nga kwa ban rap mentang ni hapadeng dai kumbang ngala ong yifi haka jingkot jong ka media baru ong idon lalaka jong ka rukom bantrei lalaka rukom bangin trei bat lalaka rukom bangi shoot ro te ngi kren ya ka rukom ka jongi let's say na pedeng jofi yodon ki baya pe jofi no kan isia ya trei ka tangi le te tang shikentala ni arkentala adep pisngo thu em dapet te ilong kubju hi da fi ong ba ilong kumjo kadu kat noro mdei re bakren sarong la ni ba handre ban ong long kumjo te kanum dei hiro handre kei ka bang ngemut ban ong the reason is namar ba kumbala ong la kren jrong menta kadon ka discussion shikenta shiteng te la so shikenta shiteng mla ban beli ban shupalai but ngiwan ra ya ka haka shikenta but kataro ngi go through so many times kidon ki benta ka bangi haban bread and ngi haban so tho pat baka message pat kam dei ban ya like no ka dei ban don bet ka connection te dei namar kata pada ka ya first ka dei ka raw editing once hadin second time shong biang ban pen bet ya ka to ka editing nang ta thepat sa ki bible verse daladap thep ki bible verse te kumta ya pa sa ka checking ka final checking ru ka don sa sisian bangin final check pat dia ka program te kalong halala ka jong ka experience te la fikili yang apat nei nga mdei re ba edit fikili yang ka no kenta te ngaro ngamnang ban batai handre checking also it take time munchwa te ngam te pat menta te namar ba menta ngala dep ong bangala dep IT te bunsian nga khamduna ban le check handre kasong ha ka program And I feel like all of the time pat ba he edit namar kalit naka audio siya ka video haban sync and all of that he applies so much of effort in the end of the day pat
it's lalong kumba the nak tana jrong ya kata kakam ko jong phi namar kidon kibreo padam kibashim kendiat di itai jingkren iba pila asngap deki kenta ila ada iwe bacek ar lain ngot bacek tandai pat in the end of the day por kibreo kyo ipat ya kata ka video kim shimlut te ki ai tang kendiat banyo adaw pat ya phi banyo adaw pat yangi kiba Ya, kata hati Train orang akan very belajar. practical. Kadai shisha. Kadang positive Kadang side be. dan negative side. Ya, positive Advantages and but disadvantages kan kelak lang baik. Ya. Minum lah. Ya kata kadai kata nginyo hi. Balik Tamba ya kata te dei hi. Dei namar kata ngi persangkat bala. Namar ba ngong ka kam ka hikai. Menshua te ngi pelaj bet. Namar ngi so tu haba kikren ni kabade ngi pelaj rementa pan ngi so tu bunsin pan ki ba ot pada kim ot te ya ka ya the whole thing. But kim ot te the positive kabadai, thing. yeah. Ki ot bet ya ka tu ka balong Negative. Hada ikram kran negative pan. Lada village par shaka whole message kam dai negative. the fi ngap ya ko context Ya, lada fiskap eko konteks kam dai te ka negative. Handrai ki ba ot pade. Te ki ot pat ya ka hakata ka rukom. Don ki ba ot ki ba perthai menta viral video reel video tamo perthai menta. Don ki ba ot na ka benta ka jing perkhat ka ba bha ban ong ba ipastor ilakran ya ka badai bat kane ka dei ban viral. Te don pade ki shim ya ka tohi ka video pade ki penlong ya ka pade in a negative way pade. Ban ong ba bakum ta. So we cannot. Ka kam jongi ka dei bangin le. Blei ula khot yangi nado first day banyalap eko gospel ngile e kata kakam jongi kadai kata bat ngi pendebet te kasyong pat haki brio la fi sengap ne film sengap pi kasyong be hapi te da film sengap ro ngim don problem da fi sengap ublei hiu kurhu namar haka bakut jong kasngi ngi klemle anak bentai yalade ngi klemle anak bentai yalade namar ngi yalade ngitip hiro haba ublei ula khot te ngitip handai Kaya ka bangile ngi kwa baka percaya kan tem nama ublei uang kumno uang bangamban baka wei ka mensim rukan jot no dinem tengam tharai ba ngin sedang ya ka media lada dei ba ublei uman banjit nama kata ka di ka vision ni borong itip kata ka di ka vision ka joi pastor ka ba ioi ba yong bangam kwa baka wei ru ka mensim kan jot no dei namar kata ngi sedang ya ka ni bat haba ngi ya do kata te kum kibreu we don't mind but dei namar kata ngim juju bab hiro ya kino ki jingkran ki it's okay naka benta jongi ngimla ban le tang ba ngi shudwai bu blai ron kyrkhu ki bar blai ron kta ki sapoi haka jing so tho ngingej be ke ka bangile kan long ka jingkyrkhu naka benta ki brio hare nginumla ban priang la ka don ke positive kumbo angi pastor Richard mo la don ke positive don negative tang ka wei ka jing request ka long ba na Phiba ro kipa ba wat kitaro kiba kibom sungutana tingi ngait bun kiba don bom sungutana hiro lada kumno phiat lang ba mo kani ka program kumno lade lada kumno don ba penmi ya kani tangkawai ka jingkar pat ka baret ka sungi bat kata kalong phikwa ban keren kat bamon no problem tangkawai what ju timsi tang kata Namar bun sen habang ngitim si ngim sungutho te ngitim yala de ne ngitim ikiwe ken namar kato ka jing tim si kam tim si kam pensneu yangi handrai ka jingkali pat kalong Kalau jom phi te ka pani kalong yeng kalong sem ba kamdu PP1 yes ika disagreement kam pani yangi ba ngid persya te ik disagree ngi pedang yang kata hari pihak bendan ka point pada believe disagree kan ika jiktim si ka pani ka point ka proof ya phi ba PP day ka pani ban ya ka long renjeng man jo phi pdi bril ba kumnu man mo ka polong maningi he bangi haban doi arsya man nam ta jo phi doi pada ka kam extra mo ba hakam industri kinong doi pada ki haban doi extra ta jo phi arsya nak ka ma briu kalong ka bible kong wat kata ye ki bla slek ke jong trai yes But kum kajang syukri ngi sutu bhai kata bala pikta klumar bar kajing ken jong utlit ko bi khtin ka bible ngi habanai bar ka bor juga jingya ba kajing dehang ni ba mak bo ong mentan yo ba pitem yela de te yes kata ka di ka jingya ba pon maru sepi na kata ka pun berkam pada menta sekinong dwai pada bagi mo ki haban dwai Dwai. namta jo pi
extra te. Yes. Kadai kata. Haba tim CM haba sutho te. Fitim ya no fitim ya la DNA fitim ki bai. Namar kajing tim C mano te kibreu ada tim C kam ketare. Yang nging isu yo sko lakut. Hadai ka ba ma pat yo ka pai pat te. Yo ka pai pat shapi kan. Te tang kata hi ka jingkar pat ka baret ka jongi. Hadai still ada halor jongkani ka bentaro da ngiladep keren. Yo fi comments pat hantu da katin C ro kam lele kam lele kam kata shu namar kadai ka kam ka jongi bangin keren but ngeit pat ba utrain kurhu pat ifi. Kajingkali jangan mentah kedai. Kata kam haka media production, haka ni ke production ke berpipidan, ke berpiskol tenat Bantei. What is your favorite part of working in a media production? And kata kam ke berpin jenjar, ke belong challenging yapi. Bantei. Hanga tengah kam skot tenat ban edit. Nama camera work hot ngas tenat hi dari one of favorite do tekadi baik ka editing ngalak ban song lagi kenta ban edit. Dari ban on camera work tengah kam snadur kam complain hi. Dari ka bangas tenat tekadi editing hi. And challenging is audio syncing. Audio syncing. Challenging nomor ba kadi ka kam ka pencai tu do yang nomor kata audio syncing tu very challenging. Nomor kata ngadon kam be iba bahap. You don't anything? Yang ada ba so tenat do kam dari ka editing hi ban song ba edit itu dari challenging buat kamera. Kawai mdera nomor ngalajan penhap sih na. Yo sa do mentah. Tadau nang song edit. Oh yes, benar idang ong yang ba ngatem tre ka kamera nomor ba kawi kesin ngalamut penhap. Lajan hap tu na do nang ta. Kadai kata. So, mafipat katharai kena ngite pada ya specifically that answer. Katai gawai ngas tenat hi ba le kamera hi. Ngakam fokus ro katai bar ka ba challenging ti flight ti hi. Editing tambah. Hable hi pat. Yes, kadai kata. Mafipat Phiba. Record. Kamsuk. Temro sutanat, that is your calling. Yes, kata tu lah kajong. Kabang kampat te editing hingaru. Kam namar bateng em kaskor kam sutu te. Along bay ngam sutu kajing pair te. Katuka pet mo shaban edit but ladep edit te. Katuka raw file ngam sutu but katu ka final product te. Karau teng kaskor te ngalong ni di banga tuju dina ne bala defect tambah katai pada kasuta na di pada suki Phiba Pastor Richard don anything nganu mong syo Kajing tenat kata be belayo ban rukli te tang kata lo subang. Kata kan bayo subang be. Hari balong challenging nga hi ketika maran puluh. Ka live stream hi outdoor am shisha. Kau kadai ka ba top shisha nga kata akan masuk tu ke sengi ka ba angilit first live apa puluh. Snem arjar arpoar. Akan masuk but nomor gini ditang 1 week experience. Yes. Kata ka ba long challenging don manginang live tang tutayo hi. Bang isdang na ni na po Potternet ni presenter nang ni te stang utu week hingi po 10 pada ya balik live bang akan mau sa marang deal begini ki cable operator support shlong tu way naki I manager jangka lilang ki cable liwan ong nga fi lem no mali live ngo ti pan hai saka cable jeng I ba blim lilang nangiru na cable ro tengok so tenat kata tema bala mar hak tu por kana kibri kenang Kiranya pet bahi cable mata talak kam donar makala boost kanika YouTube tengah kan mau sa bengi let imta curious mentip pada kenoi ai ngap le ajui live ni kum no am pa julet ra first time madan tengah kan mau sa ba nang step ha beji lawan la phone nga la poy madan bedi phone nga la poy madan ko op shaphang ngang sawan ngan ma te hadin setengah ka poy tu tengok kum no pa sini ma yang em ko tip pilih live kum no namar ba
ni dang long fresh ba. Ide itu kalai ni temo. Te pet yang pet kita machine saya bangi don em. Si ong pet ani pisiate. Ilong surprise, ilong amaze, ilong mesmerize. Bada ka jikiman ba isung tu ba yang ani kom no pinela kom ni. Nga ong pet ngiru ngi menang ra. Yang pia don idea ngom don idea ra. Hari belong slur pada ban lek te. Kalong successful pada. Marhab berutrai ngan sutu ikata bet hab long kloy mau izaya wong mau yo sngo overheard te ya ka sur habneng mundu ben late nam ta jonga ngan sutu ta ikata hab long kloy hab long ready hab long available bete la kiwi kem tre ngamuri ngan boot em kam de ta ka jing ruai practical te hab long literally bet ngi hab long bet try nga hang ni tengah sutu bengilong kloy maka tu ko demand to ko por but nakada mentang inut ben syong kum ni ben ya tu khana but with experience em namar balong tu ko por kloy mani yang kan kalau challenging hak tu ko por di katu hari ka jeng ai gijung Blei pa ko singi pada katri kamte ka fluhi wa kalau challenging i pada kastra pada ngi learn tu pada yo ban upgrade pada ngi yo ban sutu ban yo syong kum ni pada ben itu khana ya tu struggle Ya ka tu struggle. ma mentap ngi struggle from success Timo di kata Blei don kami ke media production haba yalap ni kapor mani yaro. And why is it important? Yes, ngalaban ng ba ka live mo kala ayarap bon ban priang ya sisya ka gospel bikibri ki ban pet live na yang jongki. Henry pat kay sisya kata ka main reason ka main cause ba nialap ya ka gospel through media production. Omtang baka di ka vision, omtang baka di ka calling Henry pat Blei don come te ka media production. Blei don come ke media. Blei don come ke media. Cikli kalong beli Phiba phone. Dom kam media buno ko phone Sophi. Inga kan mau sai kene ko. Ha. Use phone keypad. Nga kan mau sai kene ko si sen nga realize. Baka board jong media. Mo namar ba? Ngadi jay bri bam ju breakfast ni. Am ju breakfast. Ngami na yeng sa ing may kan mau sa ta kapor nga shit wan lang bi image in office. Nga kan mau sa ba ngawan bi image. Tengah bam in step la shpo bji to kapor shpo steng tengah la steng ti akan mau sa ba su gastric te la su akali sa block akan mau hati apa military hospital ni ala kertat akali timir menang akali lem nang betul nang shot do yap bet ngam de situ dan dukan ni hatu serok ro sa block sekali le dem di taksi ro aban hiar tip dai hat bet Pai baca office kumnuru kelambam ro. Hari akan mau ke singi pada em ngaklet ke phone. Ngaklet ke phone, ngapoi tang hadong la dia te. Tang hati pat cross re ka dong la jong pat mir sa highway ro. Fitip ngalit pai sieng. Ngaso tu ang ta ka singi relay sa ngo ka bor jong media. Fitip dayap la yap te. Nambar ka bam ka sa tangan. Hari em dai hat bai madap situ. Hari ke media bar hadu kata ka bor bang so tu bat ka partai menta mau komno bau setan pen kam de ke media saka jingjot ko ngalau setan ula ban pen sniu te ka jensis san po ar po ko ingi ba Blei do ni ka bor pen kelai ke jing sniu saka jing ba why not mo haka jingla ka bor de Blei lokhat na ka daw ngasngu tu bat ni ting ting ni perkhat tang ni pe ke negatif ngaju ang ke ni ka ba duna ba ki breu ba kin ya wat ya ka jing ba ka jing sniu bun kibre mang ajir ai ba kana example te la don kot sada em ashle ba da le shakri kani ka we da ai kot sada te na droi wi dot hang tu mo ka de kanuk sabi pa samolong ai ngi ngaju ai ba ka ta ngaro ngaju kli pi iu ngapdi ki banget baro pi baro ki batai ba em ngi wi dak kulom dot tu mo but ngiklet ya ka tu ka jing khu tu kot sada baro te Yes. Ikan mau beri TV dot pada hang tu. Piam ke social media ka along ke stigma te manta boong. Hari fitip ya kata ngi stu bangi ngilong kita gidot. Di beret tam ngi dei. Ngi di beret tam. Mo ban compare PQ ber gi shakri te. Hari ngas tu pada beli pediu pendrak kan ni am nomor beliau. Kata baru ngi di dot. Kibri kipet kita. Kadang kalau so important ke media manta de di dot. Baki beri kipet bakalong Lada usaitan upun don kam te Blei pat ngingin upun don kam lamar Blei ba nginge skhem ke baro la thaw ban long ke jingkyrkhu
Tengi pendon kampat yaki bakan longa jingkyrkhu. Handai nginum le palat pat ya ke ai ke bau Blei ulabu. Ya ke ai ke bangim shim lale na don nungkong. Na ka benta jongi tangan ni gawai. Ke ai ke bangim shim lale na don nungkong nginum le hiro. Ya ke ai ke bangila nginum change ya katoka jinghikai lane nginum change ya ka nongrim. Ba mensyua ngi ong kato kalong ban le, kato dei ban le, kato dei ban le mentapat nginong em kato kam dei, kato dei kato dei. Ke ai ke bau Blei ula khot ingi. Pat hakata ka nongrim ke bau ula khot ingi te ngin ne pat hakata ka nongrim. Tingi ai ngoyo Blei, seksi sen pat bingi yo ekini kapor, bingi nyashong, bingi nyoban pusan. Ya, kini kijingkeli kiba mdi tambanga, handai kidon kijingkeli kiba kikeli kibreo mo in the comment section, but kibon kijingkeli kiba kikeli. Nginom la aban pendablot hakani ka. Yo te maybe next time nginya shong biang nginya juba pat. Tangi kijingkeli jing kibreo kata kasipat. Nama shisha kibon. Tinga ai ngi Blei bingi yo ekini kalat, bingi nya shong, bingi nya sngap, bingi nyo ban sngap iwe nya ban sngap experience ding iwe. Hakam ke jong pi ke ba fitre. But mentah kini kapor ngan ai tino ashi mommy. Ai ni kapor ngiwan ban ai ngoyo Blei, ban ngi ai ngoyo Blei kham ta me na ka benta jo fi we pi we. Bangi shimro ya kani ka lat ban ai khu Blei ye fi we pi we ki baju kershan yangi ki baju pet ya kani ka program na kapor se kapor. Ngi ai khu Blei ye fi ki subscriber, ngi ai khu Blei ye fi namar bangi tip ba fi omat e ka jingkyrkhu. Ba fi pet ya kani ka program. Pat ki don ro kim yo bat e ka jingkyrkhu ngim ong kumbala ong mene ka don ka positive but ka don ka negative side ro. Tela da phim yo mat jingkyrkhu ro handai fi pet pat ya kani ka program ni songo yo Blei ba fi pet bat ka jingtre shitom ka jongi ro kamlong ka basep ai. Kani ka production team but ka camera team kala de buan Sophi kei ka bangi ngila kren kei ka bangi ngila ya thui phi ngai phila yo sko shibon ba ya ka jingiaid lynti ka jongi kei ka bangi kwa ban ong kalong kei ka bangi kren ngila kren na du ka do not bat ngila ya thoro yo phi ya ka jingmat ka jongi la ne ka jingiaid lynti ka jongi handre ngim ai men siem pat ban ong ba mafiru haplong kumta la ne ban ong ba o namar ba ki Potternet ki ong ba haple kumta la ne ngi pendu men siem. Kani kamde bangi ai mensiem kani kamde ro badu pendo mensiem yo phi lada phisngo ba phidon ya jingkhot haka media world lane sha ka ban yu ya ka media baro ngidon la ka jong ka jingkhot baro ngidon ya ka rukom treikam lese ka rukom treikam ka jong phi kan long haka wei pat ka rukom bat haka wei pat ka benta bat ka jongi ka long ha la ka jong hare ke ka bangi wan pat ban ya tho i phi ya ka jingiaid lynti ka jongi bat ngeit skhem ba kan long ka jingkyrkhu. Lada fis ngotho bakari ka program kala long ka jingkyrkhu na ka benta jofi philaban like ya ka philaban share ya ka philaban subscribe ro bat lada phi kwa ro ban wan ban ye kendo ye ki shakri ki jong Blei hagani ka jakaro ka office ka jongi ka jaka treikam ka jongi lane ka jaka penlong jingduai ka jongi ka de hang ne hapo apa nong thamai long kriem kumbangi ju ong inum la ban penkut ya kano ka program ka jongi klem ka jingduai ingin lei banduai kani kapor. Try being you one ban ai ngo eme Blei jonga kani kapor. Ngai ngo try ya ka jingbha ka jome ban ngai ngo try ya ka ei ka ba me melong. Try ngi ai ngo eme try be mela khot ingi try. Ka banung kong try me khot ingi sha ka jingpen em mela pen em ingi wei pi wei a Blei jonga. Bat ka ba ar try haba me pen em try me ai ro ya ka jing khot me ai ro ya ka thong ingi try jisube. But a try ngi tip ya ke baro ka bangila kren but ya ke baro ka bangi ngila mat ka jingiaid lynti ka de tang da ka jingai ai bat ka bor ka chomi a Blei jonga try ngi da ai ngo shisha try ya ka ta ka jingai ai ka badap biang ka jingem ka jongi ba try mila hikai ru yang ye try ka dat ba ya ka ta ka jingai ai ka ba me mila ai pat hangi try banginum shim ka bu pat ya ka ta try chi sube try de namar ka ta try ngi pen ko ngo ya la di a Blei jonga but ngiyai ru hakalenti ka jomi but a try jisube ngadwai ba men but skhem yingi we pi we try kum ka team hi baro ko we try om tang ya kani ka team jong ka editing hare ka production team hi baro ko we ki badon ni ki benta ki ba pher ngadwai ba men but skhem yingi da ka jing et ka jomi a try jisube men hi kai yingi a try jisube ba ngadwai ru men kyrkhu a try kini ki ba pet kingi ka kani ka por we pi we try jisube
ki ba pe ya try men kerhu ye ki ken chi sube kada duai try la da don pedeng jong ki ba pang ba stom ro men pen kia ki try men kerhu try ka ba rung bat ka ba mi jong ki ken chi sube bat kum juro try ye gani ka program jong ka home session hi ba ko we ka ba ngin nang yo nang ni shakmat try na ka we ka tayo ngadwai ya ka jingpen slek ka jome bat ngi wan ban kerhu ro try chi sube ba de ma me u Blei ban kta ki breo try ka lamba ka ni ka program ba ki breo kin wan sha ka jingpen em ken chi su ka buram ngi ai sha me try ha ka kerteng ka jong chi su ngi dwai ban ngi ai ngo amen